Play Pibaro, Ipidang Subhai Pija, Pijit Kmi. Synod College Shillong, lingba ke Department of Sociology, menta ke Sngi kum ke Jingrakhe ke Sngi Kyrpang jong ki Samla, lani ke International Youth Day. Kala Pynlong ke Jingyat Rally, ke bajai-jai ke bala sedang na du dinam hall, syariat samtia, lanson lani ter-ter. Habaya keren baka Dr. J. Lingdo, ke balong ke coordinator jong ke college ke laong, baka jingtemu jong ke nika rally ke long ban pensngut hu pat ba, halor kimat ki baka jela kaya kendu. Kalau ong badang hakini kisngi kalau mi bon ke jingye sho ke jingye dat hasurok khamtam yaki barjela kalau ong bakani ke dei namar ubre ubale bahe udei namar ba uteng pod yala die bat unyon tang yaki baret. Plate bha. Okay, good morning to everyone. Ngade Dr. J. Lingdo, ngade ka coordinator jong ka IQAC jong ka Synod College. He serve as an associate professor min shwa Haka Department of English, shwa mga chimti ka responsibility kum coordinator. He ka jingtmu jong ka peace rally ka ba ki kina jong ni ya ta kan ka si. Kade ka kum shibenta ban celebrate ya kan International Youth Day. Jong kabakala da bu ka UN di kajing tmu jong kani ka peace march jong ki khna kalong ban generate awareness ban pin smok thu shau pat ba bat changi hiru kum ka college shaphang kajing ki issues ki ba ngi kan du ki port ki ba komenta de southly na kini ki issues ki ba ni kwa bangin focus ba ha kani ka celebration kajing rakhe ka jong kani ka International Youth Day ka sngi jong ki Samla ka wei ka long ba ngin hikai yaki kumno bangin buram yaki balahe lasan namar ba kani ka ka ba lahyar ba hakani ka juk menta
Di ngim kwa ban yo iya kata. Namar bangi soto ba nakini ki belahe belasan hibun ki ek bangi don bangin learn. Di kawai ka dikata ka issue bangin penken mau biang ki kena ki jongi ki kun samla ki jongi bangin respect bangin buram bangin syashkor bangin learn nakini ki longshwa ki manshwa kabaar kalong bangin draw attention sya kajing snew kajing pen snew kajing jong kajing di boad ya kakiat but ya kajing million pound drugs kini ki kajing snew ki ba kibang yoi kabala spread kabala long so rampant hakani ka society ka jongi benta ka sngi ni syap tiang nak benta ki kena ki jongi ki kon ki jongi bani kwa ban pen kersiu yaki bau ni ulang uai uban pen sneu bat uban peniap ya ka jing em ka jongi bat ya ka lawai ka jongi bat ya ka jaban riu gitu ora ka wai ka point ka balai ka bangi kwa bangin focus ka long syapang kumno bangin ya em sup em san hakani ka jela ka jongi bat kham tam hakani ka neighborhood jayau mau khar ka bangi kani ka college jongi ka dan ni yo smo hakini ki sngi ki bikuar ki bla adap syapang kani ka jing ya show ka jing ya bamia em sup em san ka bapin smo si bahayangi kum ka college bat ka bala akta jur hiru ya ka jing function bat ka jing trekam jong ka college tingi kwa lingba kani ka peace rally ka jongi bangin draw awareness ya kata bangin pinkan mau bangi de banya em sup em san mde banya le event pathar yanu ru kiba one shanish ki neighborhood ki jongi lau casino da karne u prioro ni de ban treat yaki daka respect namar ubele la thawi ni Pynlong kumju bat ka basauru ka wai ka jingthmu jong ka celebration ka jongi ka long bangin stop ya ka bullying ka de ka bakini ki breu ki ba ki coward mo ni